Hello Polok Bro, welcome back to my channel. Te Polok hakni ko binyung. Nginya pi katukan ni ki song na ni ki khasi best rap song mo nglaban ong. Te nginya ngam katukan ni ki song hakni ko video te saya komen ro mano badai favorite song jong pi but mano badai favorite rapper jong pi hakni ka video. Barkong ka kentiu la ki jong malar wada bigri bar winan. Buram ya ka jong kiway sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kentiu ya ka jong la jong ngam thap ya ka nam ka spa perthei ban pen phalang rong thong em ni buram ya ka jong kiway ni kentiu ya ka jong la jong buram ya ka yaw bay buram yu thau lang kamay la ka hok sarong ya la ka kam dalay leng ngam pet ngawan na ay ngimi nakari ka dot ka ngap ngam syong klik tiap jing yarap ngan say perthei ay la ka sap kabaday ngipon ki jing duna jing e ki babon hap ya leng ba ban o de man toy hap trade sta hap pen tebet ya la de ban la jing ma hap laken hat terpeng ka jing em ka bakya wat la sok rai ka met tha ki jat balaya la bun ka ta hap kersoy ya ka man nyai sha hap kersiu ya man sim rang ba mu marana kenya nga ko mu nong bela be em ja da ka poling ka u barap jing snor jing sta da ki do berta ka jing shisha klem pep ka long banga de u khasi khun hin nyau trek ngan em ka jing em ka ba shong nong rim hadin jat ki klawat ki kai tor ki nong rap Ba arga de jing imbar wada u yong ring don bok bad u ra fedri. Jing im long kum ser new hata portum Nien sami pat enda Adang kasni Ka jing im bru kalong Keng tikum ka In hapen yai lahariane hakum Ngawan na kamat jong me able ngam ju shem bakan kia kalaway sertok kapop ngam jelop syadu thap niang ngam la ban kedop kumnu ban lok pangan nong om de ka basuk la das new jing long ban le te ka day ban papat jenjar Balai katong balar wada i ban yo bor bad i kintiulin. Manu balaban keran ni manu balaban om Ladak pidan kaman am dan jing e bate song pidan laki jing tu o pidan laki jing long Ladak pi kuat bakin urlong pin hab ben tershitam ma pin boy kin shaka thong ki jing e pi hab ben thong ya minna Allah ka kam ma jing jar ki ker saudam haka no ka liang la ni haka no ka ru kom kan mar tie nya perchang ma pin yo ke you so ma tiang na mar ka jing em ba man ka sni jam kam de ki so ya pin hab ben long sur ban ter ka wai di mo so shidden hajin jar ni haj tom wala ka no ji e ki wan tai ki kum bab trang boy clear kum bab yang kum bab so adena bot kem jing ba be kem jing ba not ba ding champang pin ya pin to haban da push do hey Shaka thong ken bop hin boy Shaka thong ken bop hin jam Shak mat bop hin nang tur Bop hin long kum nong yala What you do chinker man Nina top and boy shaka thong What can run din Wala ki jing Basau the fuck ukun kasi balwada u frenzy. yeah kan thai shin rang man dangam te balai ki sedang kala na dong shadong ki klet na mar ki biet ya ka pisa shulet bet khama kha tang ban yo ban kan du samla ki patau dang me step ki ya break up na shi kan ta ki tu ya ka pisa tang ban yo ban khilai samla hayang asem ki thok ki shukori mei pa tang ban yo ban khilai na ben ta bodi samla ya la di pat kim pojek ba ki pojia chapo na la kan thai ro ki ju ong ai pisa se ba iet yang a banga dan kama hospital ba pang imei ipa shin rang rukum ka lew ai sa spa dingka kan thai la yo enjoy ai ka batam yo thiraja pinong biyang at haray ba kumningar wai do lap tang bangam sngoi ay namar ka ne ka de ka fact namar yala de teng teng ru ngala julong kumne na yo perlok bakwan pala na sung kumban mi pre yo kun kasi jong kari ya denti hajing it pet shadien skmat klem yo i namar ka dum ka singi ngan ong ka we ka tien ya ki kun kasi jong kari ya denti hajing it yo Pasan ngalajit balar wada winan bad kiko. Alajit yakani nam kwa shubun pit ang ni kwa ban im tang hang ni ngange jadin ngambabi alajit yakani nam kwa shubun pit ang ni ngakwa ban im tang hang ni ngange jadin ngambabi la day ka kerta junga ban hap jien na jing long khna sha o khan raw hap kie ngan hap sano ya uprek henre nga tien yo long sa e ban lit pan ha tien jin jar kanika kambang ali bangan imja la pentikna hap yen ye sho hap pen ba bor perkhat ulong sho ngan hap the baka lang salang ya jing ajunga kan tre Ba Henry udakai balar wada u kasi raya. Jing sujan down taksi kada ba scroll ba shu ibe itu ka brio jebo asala thunder
Thador ya kariti, thador ya ka. Kur ka sa thador ki bayi ngasam, thador ki kimihpa, thador ki baro. Hey, listen to this little hole. Peliharaannya kari ka sa penriu. Juice ka ju. Hum jupet tong mga i. Kanano kandang babli kalit sa bakari sa panbamkat jalebi. Kwa long celebrity, kwa pa TV. Kalit hadala riti, kalit hadala disturban. Pero is rider, sunter kumalang badur. Kali akum kalang dekur. Kalas ngokar kumupul, baki bun kinong kubur. Yakas tul po kastul, kakaran pareng kaklimit sul. Ang terima mahap tangi, masih belam tradisional. Pay karyam sumisok squad, jing pabriw larari kuat. Lete priw niya support, pilih syiriin niya report. Wajus ngawli aktik, ijing syong bulperes. Habalet kabala, nali aklay office. Perbawan pen maaf sih, boleh pia maaf asyik top sih. Rang magkala bemut mo, pen ki cuci kamto. Let's go enjoy bet. Nada keren ben riba ingya bet. Sawan pai no shani baladon building temai bangas ngau ija pi takadang aku asyong kai walang am itu batang syuangan wading wai. Asyuk kwa mengkeren pi tehadin pisalip pai. Te pula ka video kan kudang kan nihi tela dadang dan ki favorite song song pi ki bampan dan haka ni video sa komen haka comment section mo pula ko bless you.